Khublei shibun paralok baroh. Nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Ha kane ka video ngan pyni sha phi ïa ka jingtrei ba nga dang trei ha kine ki sngi. Mynta nga dang shu mih na ïing ban leit sha jaka ba nga trei. Kata ka long ban leit sha na ïing jong kawei ka longïing. Kum uwei u nongïalam shnong bad u nongshong shnong jong ka shnong Nongspung Mriaw Syiemship, ngam lah khlem da ïaroh bad pyrto ïa ka jinglah jong ki nongïalam shnong ba la kham hashwa ban pynïoh jingïarap ban shna ïing na ka office jong u BDO. Kane ka longïing ka la dei sha kata ka longïing kaba duk shisha, ne kata ka purely BPL, ne kata ka purely below poverty line, lane kata ka longïing kaba don hapoh jong u lain jong ka jingduk. Ka la dei hok ne deserve ban ïoh ïa ka skim shna ïing ba duk lyngba jong ka skim PMAYG, ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin. Bad nga ai khublei ruh ïa ki nongïalam shnong ba mynta, kata kum ïa u sordar jong ka shnong bad ïa u secretary jong ka Village Employment Council ne VEC, kiba la ïaleh katba lah ban pyndep kloi ïa ka kam khlem da ap ïa ki installment bapher bapher, hynrei kiba la nang pyntrei na la ki jong ki pla. Te ngi ruh kum ki nongpyntrei ha ka jingïalam jong nga hi, ngi la ïakhun katba lah ban pyndep noh shuwa ka jingwan jong u slap, u phria, ki ariong bad ka lyiur. Te khublei shibun paralok, ngan sa pyni biang ynda nga la lah ban pyndep ban trei. Peit paralok, katno ka jingitynnad, mynta nga don ha kane ka ïing, ka ïing khyndew, ka ïing ha kaba ngi ju ïa im ha ki por ba mynshuwa, ka jingsumpang, ka sah ding. Peit kine ki sun pan, ïa riew hadem. Nangta kaba kham sngewtynnad lei lei ka dei une. Dang don trai ba dang ïa pyndonkam da ine. Da don sa ïa ong mo. Peit katno ka jingitynnad. Ka juk jong ka jingsuk, ka juk jong ka hok ha ki por ba mynshuwa. Wow, sharak, sharak mo.